Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ta kraiñ u Modi da kaba khor ïa u Rahul Gandhi halor ka jingong ba ka India ka la pynïap briew ha Manipur. Ha ka 10 tarik u August 2023, u Modi u la ta kraiñ da kaba khor ïa u Rahul Gandhi halor ka jingong jong u ha Parliament ba ka India ka la pynïap briew ha Manipur. Bharat माता की हत्या आपने मणिपुर में की। यहाँ सदन में मां भारती के बारे में जो कहा गया है, उसने हर भारतीय की भावना को गहरी ठेस पहुंचाई। मारा आपने मणिपुर के लोगों को मारकर भारत की हत्या की है। आप देशद्रोही हो, आप देशभक्त नहीं हो। सत्ता के बिना ऐसा हाल किसी का हो जाता है। आप भारत माता के रखवाले नहीं हो, आप भारत माता के हत्यारे हो। पता नहीं क्यों कुछ लोगों को भारत मां की मृत्यु की कामना करते नजर आ रहे हैं। एक मेरी माँ यहाँ बैठी है, दूसरी माँ को आपने मणिपुर में मारा है। ये वो लोग हैं जो कभी लोकतंत्र की हत्या की बात करते हैं, कभी संविधान की हत्या की बात करते हैं। U Modi u la ther ba ki don ki briew kiba la kren shaphang ka jingïap briew ïa ka jingsynshar paidbah bad ïa ka Constitution. Ki don ki briew kiba la phiah ïa ka India. Kumno ki nud ban kren kumne ha Parliament, khamtam ïa ka jingïap briew, la ong u Modi. Ha ka 9 tarik u August 2023, u Rahul Gandhi u la jer kyrteng ïa ka sorkar kmie kum ka nongpynïap briew ïa ka ri India. Phi dei u nongshet kylla, phim dei u riewïeit ri, phi la pynïap ïa ka ri India ha Manipur, phim dei u nongïada ïa ka India, hynrei phi dei u nongpynïap briew, la ong u Rahul Gandhi ïa u Modi.